Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hakamit jong khatwe tarik urber hakapor kamba khatwe shiteng. Kirunar kiba ompatla bantip kilawan Thombor ka Ïing sa jong kong Theresa dekhar. Kabaderu kapara Trai jong MLA ka Mawshynrut kabadan hakashnong Senduli West Khase Hills. Katalong kubor kaya thu bakite kirunar kilawan ban kawang daki mau haringkat ki bilor pen bethei ya kate ka Ïing hendai don bok bah kate ka jingja kamdon ganu ka jing mensau ya ki breu hapo ka Ïing. Katalong kubor belo yalum lo ongru bah kate ka por mari yo asngoy ka jing sha kawang ki bah Ïing jong MLA ki badan hapo ka Ïing kilayami ban pet hendai kirunar kila phatkrat no na kate ka jaka. Shu ka kubor ka ong bakilayami ban let pet la shulap i ipat e ka kali ka baki penan kam kabadai ka Grand Vetera kabadan registration number ML10D not R Sansau. Halor ka ka jingja ka Trai Ïing ka kong Theresa dekhar bat uba alberal thongni kila ujo dak FIR hapo riang do police station bat katkum kita long kubor lo ongru bana kalyang jong ki pulit kila yo ban kemno yo uwei uba suba don keti hakate ka kamrunar bat ka jing toket jong ki pulit kadang ya chakmat.